Roy undon rengkat bat pi ru Kajing pulena ke gospel bakui kat kum ulukas Kaburom hame kotrai Te kumta tolong ki ba isen ei Kumba ukpa jong pi ulong uba isen ei Wat bishar ya kiwei Bau blay un om bishar ya pi Wat penrem ya kiwei bau blay un om penrem ya pi To map ya kiwei bau blay un map ya pi To ai kiwei bau blay un ai ya pi Pinyo ya kajin tau ka bapura kajin kat ka bapahu Antenian hakikti jong pi kat ba kila banyam Da kaju kajin tau ka bapi tau ya kiwei u blay un tau pat ya pi Ujisu la yatu haki sakane ka parshi umat la unom la banyalam ya wei pat umat la ladau le baro arngot kin hap mapo ka kharai umdon uba sha hikai uba kham krau ban yaw nong hikai unyarangkat banong hikai la jong tang enda ula pentibit bhai la de Malaysia pi pek yaw thngat haga khmat upara jong pi Bat pim salia yau kung haga khmat la jong Kumno pinut ban ong yalau para Syu ngan weng yau tngiat naga khmat jong pi Penban pim yu i yau kung haga khmat la jong Iu u riwat sap Weng nang kong yau kung naga khmat la jong Nang ta pin sala ban yu i bat weng yau tngiat naga khmat upara jong pi Uding ubabha jusei kisok ki basniu Lemneu ding ubasneu usei kisok ki babha Ju itu yau ding baro na kisok bamet Pim ju kej sok dembur na ki dingsya Ne sok wain na ki jermisya Ubriu babha upenmi ike ki babha Baulakan show halaka donot Ne ubriu basneu upenmi ike ki basneu Baulakan show Naba kasentur ubriu ka kren na ka jinchlei ka donot ka gospel jong utrai ka jiroya meko Christ kendiat kum ka jinpen ken mau ha ka sngi balang ngi sedang ya ka porlen teki program jong ka len bakhuj ka por ka ki program jong ka porlen bakhuj ki la don habar pila ban shim yaki pila ban bu hieng ban pen ken mau yela de ka tayo bakhuj khamtam badru ya ka porlen hi baro ka basdang ndo ka sngi balang berdepei ha ka ne ka sngi balang ka ban poi menta tingi khot ngi weru ya pi baro ba pin yeshim benta khamtam ha ka ne ka por len ka ayom ka bakentang ka ayom ka bakhuj ka ayom ka bakerpang bahana ka benta jungi ki kristan komen ko para ha ka ne ka jugjungi menta ka jingwat dau ka jinyu itang ya ka jing bakla chung kiwei kalong kum si benta na ka jing im chungi I kumba ngimla ban im klem dak dokti ya ka jing bakla chung kiwei bat ha ka ju ko por pat de ngi buri ya laki jong hato kam dei mo ladang yu I badon bono benang ban syat benang ban ruai benang ban tem ngi ong udon sap mo ka don sap mo tang ba Lani yang tu ki banang ki bastad ki boyo rang yang kumno ustad li tangba ha lani gitu ki balek bahai kam ki jam borong yong ate tweet phana dong sedong tangba ka don bej ha ka senten ngakan mau kan osin ngaru ngaong kumju ngalek kumju bat kat nosin shu ngayo sngow baki briu ki kren ki tin lai po jat sepang jonga sepang karukom penyat jonga kamtam mendaki sausan senem mengelong direktor Nepo dan Bosco Youth Center tangba kumta walada katno ngi le bha ngi pen bha ngi im bha kasuk bha baki we kin kedau kti yangi bat ki ong tangba imat kene kedai karukom im jungi ki kristan ha kene ke juk ke bamenta ladang ngimla ban yu I ya ke jing bakla jong ki we ngimnang ban lek jinya seng don pun ru ki kristan ki bakwa ban kiu kerdan
da ka ba om tang ba ki yu i ya ka jing bakla jong ki wei Henry ki hap ban that madan kumta bunsin nga ju ong ya ka ne ki don ki Kristan ki ba kwa kiu kerdan da ka jing that madan ya ka jing bakla jong ki wei hakini ki tayau bala dep hakini ki benai bala dep pi da lagi jong ki kmat pi yu i bat ki pule haki kot kubor ba per ni hang ne ngi yo ka Shillong Times mo ka jing that madan shapang ka balang shapang ki school Catholic shapang ka seng salishan jungi hooj ngam kubur ba barok ka jing le jong ka balang ka jing le jong ki school ka jing le jong ka seng salishan jungi ka long ba bha don shibun ki jing duna don shibun ki jing bakla ngam kubur ya kata Henry ha ka jaka ban pen i ya kata jing bakla ne kata jing duna ki bun ba ki breu ki don ki breu ki bas ngau ba yala de kim don jing duna shu ki that madan ya kata jing bakla bar ka jing duna jong ki wei pipule ya ki kot kubor kamtam ha ki Shillong Times ngayu i de yukum kini ki breu komen kupara de yukum kini ki Pharisi ki ba buitu u Jesu ha ka gospel ka bamenta ka sngiu ong iu ka riwasap weng nang kong ya ukung na ka khmat la jong ukung ba he ba nang ta pin sala ban yu i ban weng ya pnyat u barit ba na ka khmat jong upara jong pi lada pi kan mau ba ha ki jing pule ka we ni ki sngiu trai ke bangi pule na ka shithi ban nang kong jong u Paulus apostol sa ki Kristan ha ki Korin kalau nong kebakat ar kada kuat kebakat ar hadu kat nyo la ngam bakla u Paulus apostol ukren sepang ka jin maya ka met ukres sepang ka jin maya jong ka balang bat kumno u Paulus apostol ong ba nyi baro nyilong ki de khot jong kata ka met bamayan ukres nyi baro Kristan nyilong ki de khot ki bamayan jong kata ka met ukres ka balai ka balang Henry hakani ka juk Kristan jungi ka bamenta ngam smotu hakano ka rukom ngilong dekot jong kata ka met bamayan ukres ngam smotu hakano ka rukom ngilong ki dekot ki bedon jinya dei bat kani ka balang bat kani ka met bamayan jong ukres lada nginang tang ban kentho Rang inang tang ban yu i ya gajing bakla jong kiwe. Rang inang tang ban blame kumbuong haktin pareng ya kiwe pat ki dekat. Ngam la ban mudur ila de. Ada kan ka keti junga ong balai padar makriu sungat katei de ka kejat ken. Ani ngam la ban mudur ban ong ba. Balai padar makriu lengkot kumtei de ka kemut ken. Laki kemat ka keno ya ka kemut ka keno ya ka keti ka keno ya ka kejat ngam sotu hakano ka rukom ngilong ka wei ngilong si benta ngilong si teli ngatrai dang ngilong kumta ngim dei su kibriu ngila dei ki robot ne ngila dei ki briu tang bangim don jabing su ka keti ka don la jong ka jabing ka kejat ka don la ka jong ka jabing kisang man keno iwe takadaw ngam la ban mudur bangi Kristan kibaong ngila de bangilong ka wei ka met ngidei ki dekot jong ka met bamayan jong ukres Henry ngila apat ban kedau keti ngila apat ban kedau ke jinduna ngila apat ban kren sepang ki wei ngila apat ban that madan sepang ki wei ki para Kristan jungi ka jinyu i bar jing kedau keti ke bejur ba kumbang ong na kata kedau nganga ngole rang ngidei ban ngole rang ban long dekot lada nginang tang ban yu i bar kedok ti ya kecing bakla ki wei haba yu i pen bek ken lek kenduk ken lek ber kenong saki lada kim sengap tep di u hapatok kumadon kecing ong jong Jesu ha ka wei ki gospel ha ka jaka bangin ya that madan ha ka jaka bangin syukren sepang ki wei u Jesu la kren shai wong lek kenduk lek pen bek lada sengap ye lam so nong saki ladam skap yo nong saki de pidon hok ban set yo patok om ban that madan bun sin ngaju perkat balai nginang ban yu i tang ya kajing bakla jong kiwe kajubab ngiyo na ka gospel ka bangi pule menta kasngi uji su ong ngiyo sngo mene ju itu yo ding baro na ki so ba met
Pimju kek sok dember naki dingsya ne sok wan naki jermisya. Ubriu babha upen mi ki babha baula kan show ha ka dot nut chung u. Ubriu basniu upen mi ki basniu ki baula kan show ha ka dot nut chung u. Am ha ka kpo ha ka dot nut chung u. Na ka sentur ubriu bakren. Na ka sentur ubriu ka kren ya ka jin slay ka dot nut. Padang yu itang ya ka jin bakla chung ki wei. Namar halade ken nyedap tang da kijing bakla. Ubriu bedap tang da kijing long basniu un omla ban kren ne long ubabaha. Un dap tang da kijing kren berkijing kedokti ya kiwei. Kita ken kibau jisu ong ha gospel menta kasngi ki riu arsap. Bat ki arsap kinom don jingsuk kinom yo jingsuk dalileiru. Kumbau hikai ha kijing hikai ke bapla men syem toyo. Jing hikai jong jisu ke bapla baha. Syem tayo ong kumno ik wat yala kinong shun mendagas ngiru komen ko para u jisu u try u kendrat jungi u hikai but u challenge yang abal yapi paladang long shisha kita kinong bot jung u ngidei ban pech shua yala ka jing im shua bangin to ya ka jing duna jong kiwei pat kane ka juk start jungi menta Kibriu kim ngechu ya kaktin ki nget ya ki kam. Kibriu kim nget ya kaktin ka bami nau thlik klem shing. Pani hangai ki kam jong pi bangan pani ya ka jinget jong pi wong u jakob bakhoj ha ka shiti jong u. Ka suk ban kren. Henry pani da ki kam ken. Ada pim don jing duna pinut ban kren sipang ki wei le da ka kam. Lada ngimla ban le da kakam enai persang weng yau pnyat naga kemat upara jong pi wat bisyari ki wei bau blei un om bisyari pi wat pen rem ya ki wei bau blei un om pen rem ya pi enero e Jesus Christ.